Ka jingpule na ka shithi ba ar u Paulus Bakhuid sha ki Khristan ha Korinth. Ka lynnong kaba 4, ka dkhot 7 haduh 15. Ngi don ïa kane ka spah ha ki khiew khyndew, khnang ban pynshai ba ka bor bah jong ka ka wan na U Blei, ym na ngi. Ngi shah jynjar har rukom, hynrei ngim shym sngew lanot. Ngi dap da ki jingartatien, hynrei ngim shym duh jingkyrmen. Ngi la shah banbeiñ, hynrei ngim sngew ba la tait ïa ngi. Ngi la shah tangon, hynrei ngim shym jot. Lynter tang ngi kit ha ki met jong ngi ïa ka jingshah ïap U Jisu, khnang ba yn dup pynpaw ha ki met jong ngi ruh ïa ka jingim U Jisu. Katba ngi dang im, la aiti ïa ngi barabor sha ka jingïap na ka bynta U Jisu, khnang ba yn dup pynpaw ïa ka jingim U Jisu ha ka doh ban ïap jong ngi. Ka jingïap ka trei ha ngi, ka jingim pat ha phi. Ngi don kata ka mynsiem ka jingngeit, ïa kaba ka jingthoh ka ong, namar ba nga la ngeit, nga la kren. Ngi ngeit bad kumta ngi kren, namar ngi tip ba uta uba la pynmihpat ïa U Trai Jisu un sa pynmihpat ïa ngi ryngkat bad U Jisu, bad un buh ïa ngi bad ïa phi ha khmat jong u. Da shisha la pynbeit ïa kiei kiei baroh na ka bynta jong phi, khnang ba ka jingaiei ïa kaba la ai kyrhai ha phi kan dup wanrah ka burom kaba kham khraw ïa U Blei da ki jingainguh kiba bun. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 126, ka dkhot 1 haduh 6. Haba U Trai u la wan ïalam biang sha Zion ïa kiba la shah pynryngkang par, ngi la sngew ba ka long kum ka jingphohsniew. Ki shyntur jong ngi ki la dap da ka jingrkhie, ki thylliej da ki jingrisa kmen. Wat ki Jentil ki la ïa ong para ma ki, U Trai u la leh kam phylla ïa ki. Shisha U Trai u la leh kam phylla ïa ngi. Ngi leh kmen ngi risa, ko Trai to pynphai pat sha ngi ïa ki koidi kum ïa ki nur um sha ri shyiap Negeb. Kito kiba bet da ki ummat kin ot da ka jingrisa kmen, uta uba leit bet da kaba ïam un sa wan phai da ka jingkmen haba u wanlam ïa ki kham kiew. Ka Gospel katkum u Mathew Bakhuid, ka lynnong kaba 20, ka dkhot 20 haduh 28. Ka kmie ki khun u Zebedi ka la wan sha U Jisu bad la ki khun, ka la dem ngon ha khmat jong u bad ka la kyrpad ei ei na u. Aïu phi kwah? U Jisu u la kylli ïa ka. Ka la jubab, to kular ha kine ki khun jong nga arngut kin shong uwei ha ka kamon bad uwei ha ka kadiang jong me ha ka hima jong me. Phim tip aïu phi pan, U Jisu u la jubab ïa ka. Phi lah mo ban dih ïa ka khuri ba nga dei ban dih? Ki la ong, ngi lah. Hynñiew ma phin sa dih ïa ka khuri kumba dih ma nga, hynrei ym dei ma nga uba ai jaka sha kamon ne sha kadiang. Dei U Kpa jong nga uban ai jaka ïa kiba u la mang. Haba kiwei pat ki 10 ngut ki synran ki la ïohsngew shaphang kane, ki la ingkhong ïa ki arngut shipara. Kumta U Jisu u la khot lang ïa ki baroh bad u la ong, phi tip kumno hapdeng ki riew pyrthei kito kiba don ka bor synshar ki pynsngew ïa la ka bor halor jong ki, bad kiba khraw batri ki leh trai khlieh halor jong ki. Hynrei kane kam dei ban long hapdeng jong phi. Lada uno uno u kwah ban long rangbah duh, u dei ban long u shakri ïa kiwei pat. Lada uno uno u kwah ban long u khlieh duh, u dei ban shakri ïa baroh. Wat U Khun u briew um shym la wan ba un dup shakri ïa u, u la wan ban shakri bad ban ai ïa la ka jingim ban siewspah ïa baroh. Ka Gospel jong U Trai.